Ka jingjur kinong di drugs bat kinong tu hagathan killing bat killing kishnong ba marjan kalanang jur kat bana mi kisngi kabalapin thodru ya bon kilong yeng namar ka jingja jong kitiar kitar na ki yeng kisam hadien babon na ki samla ki balangop ho drugs kishlor banle ki kam snew balai phojaj khamtam hakatu kathiem tang banyo pisa ban thit drugs hakaba kumkini ki jingja lasa khiru ekakam rungtu hayeng brio haka step jong ka arphulai tarik naiwing kabade kasni ublei haka shnong jorpul killing hakaba uwe usamla kumba lasa khiru lingba ka durki balayo ring lingba ka CCTV ula rungtu khlam jingsalya hakawai ka Jaka Sah ki Samla Pule bat Rong ru hadu lightly ki Tyndong shet jingshen ki balabu haplau ye layo jingtebru ba ki trayeng jong kate ka Jaka ba ki sa ki Samla Pule ki itho ya ka durkhmat jong te samla ubala rong tu ikite ki Tyndong shen bat ya ka Jaka shong Jaka Sah jong u bat marmar nakalyang ki trayeng ki lalet ban ujor da ka ejahar hakana para police station persha yute Nongtuh bat nakalyang ki pulen hadu minta kidang pinlong ke jing tokit bat wan thwet yute Nongtuh